Haba khang ka ïew ka hat bunsien kam da ktah ïa ki paidbah, hynrei kaba ktah hi ka dei bha ïa ki nongdie jingdie lane kiba don ïa ki dukan, bad kane ka la jia ha kine ki taïew ba la dep bad kaba dang neh haduh mynta namar ka jinglong artatien jong ki paidbah ban bam doh haba ki bam ja. Ka jingartatien jong ki paidbah ban bam doh ka dei hadien ba la lap ïa u sniang ba un ïoh ïa ka jingpang swine fever, bad kham hadien pat ïa ki masi kiba la ïoh ïa ka jingpang lumpy skin ne ka jingpang at snieh doh. Kumta ban kham sngewthuh kham shai ba haduh katno ba ki paidbah ki la kiar shisha ïa ka doh masi bad doh sniang, na ka liang u Shillong Mail u kyrwoh ka atiar u la ïoh ruh ban ïakren bad ki trai dukan sha bad ja kiba dei ha ka thaiñ Motphran haduh ba kin da pynduna na ka 10 kilo sha ki 1 kilo ne 2 kilo. Ka jingktah te ka ktah beit hi kata mo, namar ka doh masi ka ïaid bha, hynrei mynta pat ba ka khang kumne te ki briew, ki customer te ki bun ba thut ïa kata. Kumba ngi barabor, kumba ngi die, ngi die hynrei ngi bun, hynrei mynta pat ka ïew ka hiar. Te ka ktah ïa ngi baroh. Sa mynta ka doh sniang ruh mo kam long. Te ki bun ba ïa kiar ruh ki briew, sa mynta ruh ka dohkha ka la khang te ka la bun ka jingktah ïa ngi, tangba wat la katta ruh te hong ïa aïu hi, ngi ïa leh kaba lah mo. Kane ka jingkhang ka seng ka seng ka dohkha te haduh katno kan ktah ki nongdie dukan? Jingktah te ktah bun hi bah. Namar teng teng hani ba die dukan hangne ki tymmen ki bun ba bam dohkha hi mo ïa kata, ki khyllung ruh kiba wan. Te mynta ba kam long kumne te ktah, te ktah beit hi, ka la bun hi ka jingloss ngi ruh. Ha ka shi sngi te kumno kumno ka doh masi te ngi buh 2 kilo, 3 kilo. Te ka doh sniang ruh kumta hi. Te ka dohkha ruh ngi buh kumta hi kumba ju buh. Te sa ba mynta ba kam biang ïew biang hat te ngi shu ïa buh katba la ngi ïa buh khyndiat khyndiat. Namar ngin da buh bun ruh ka bun ba sah ei te. Ka long kumta. Te sa ba mynta ba khang kumne te ka la loss ïa ngi. Haduh katno ka jingduh nong? Duh nong te kumno ngam nang batai re kata ngam da aïu. Te nga tharai da kumno kumno katno ngin da loss. La bun ba ngi shu die noh ïa ki jhur la long mo. Ka doh kumba ngi pyllait ïa ka doh to 30 shi dkhot, 40 shi dkhot, mynta ngi ïap. Ngim ïoh ban die te ngi la hap ban die noh da ki jhur 10 tyngka, la long noh kumta. Oh, ka jingwan te ki bun. Ki bun hi ba wan. Tangba long ki peit shuwa te ka long kumno. Ki don ba bam, ki don bym bam. Ki don kiba ngeit ruh mo. Kumba ju ong ki ngeit ne kim ngeit ruh. Te ki bam la ka bam, ki don bym bam ruh. Tangba ki jingshisha te ki bun ki bym bam pat ïa kata. La long noh tang kumta ngi hap shu shet noh tang khyndiat khyndiat hi bah. Mynta te ka biang ka ïew ka long ka ïaid ha te ka doh masi kaei kaei. Mynta te ym don ïew don hat. Long kumba long mynta pat ka doh masi kumba katno phi ïa shet ka shi sngi? Mynta tang 3 kilo, 4 kilo duh ïa shet. Nujor ka por mynshuwa? Ani mynshuwa te long 10, 15 shet na. Doh sniang ei ku long no kum? Doh sniang ruh kumjuh tang 1 kilo, mynta ruh ym jan ruh. Peit, mynta ngi i ba sa ka dohkha ka san ka san ka sorkar ka la khang ban die dohkha. Nga tharai ka ïew kan long kumno? Ka dohkha ruh kumjuh mynne sngi. Mynnin nga i la sdang duna ka dohkha. Hynrei ka lut ïa kine kiwei ki sngi te.